department ki ong tang ar bnai. Phi hun ne em? Em. Te haba phim hun, te ngin ïaleh kumno? Continue beit to. Ngi tang kawei beit ngin ïakren ïa phi ba namar ba na ka liang ka department ki la ong mynne ba rap thap ong ba tang ar bnai. Bad sa kawei ong ba in sa don ïa kata ka fund kaba la sah jong une u financial year ba la dep ba kin sa pyrshang ban siew noh hadien ar taïew lai taïew, ka mut ka lah ban long lai bnai lane saw bnai. Te ngi ïa kata ngim lah ban ngeit, ban ngim lah ban ïai shah ban ïai ap shuh. Namar ba la saw bnai, san bnai mynta ngi la ap. Sa katno ngi dei ban ap? Lada ka kular, lada ki wan ïa ngi hangne, kin kular da ka jingthoh ban pynshai ba ngi dei ban ïoh tulop noh sa hadien shi taïew ne shi sngi ar sngi, ngin sa ngeit ïa kata. Phi pdiang ïa kata? To. Ngin sa shim ïa ka rai shibit, la ngin ïaleh kumno bad mynta ngin shong hangne haduh shibit janmiet. Bad la don hi ruh ka jingong ba shibit janmiet kin sa pyntip biang ïa kaei ka khubor ba ki ïoh, ba ngi hadien nangta ngi la ïoh ïa kata ka khubor kaba khadduh. Ngin sa shim ïa ka rai lang, ngin shong hangne ne ngin leit phai ne ngin leh kumno, ngin shim ïa ka rai lang jong phi ki nonghikai. Kam dei ka rai tang jong nga shimet ne kam rai jong secretary ne president jong ngi ki nongïalam. Kine ban don ka jingïatylli kumba kiwei ki ïatylli, ngi dei ban ïatylli ba ngi dei ban ïashong hangne, ba ngi dei ban shim ïa ka rai ba rangbah ba hatat haduh ynda la ïoh ïa kata ka pisa lane ka bai bylla ka jong ngi, ngin sa leit sha la ki ïing, sha la ki jaka sah ki jong ngi. Te kata ka dei ka rai ka jong nga ban sa ban ong ïa phi ban ngin ïa bud lang ïa kata bad ngi dei ban pdiang ïa kata kaba ngi la ïoh hangtei, ïa ka result kaba ïakynduh hangtei. Ngi ïashong te jan shi kynta te kam don kano kano ka result, namar na ka liang jong ngi ong ba lada tang ar bnai ngim lah ban pdiang da lei lei ruh em ïa katei ka tulop lane ïa katei ka jingsiew na ka liang ka sorkar. Bad i la pynsngew hi ruh ba i ong ba by Monday in sa khot biang ïa ngi ha khmat jong u CS ban ïa pynbeit ïa kata, la ka state government ka lah ne em ban pyndap sa ar bnai, ka mut kan long saw bnai. Te nga tharai ngin ap ngi haduh ka sngi nyngkong, la ka long kumno kumno ruh ngin sa shim ïa ka rai biang sa ka sngi nyngkong. Phi ïa pdiang ïa kata? Ngin siew jynjar ne? Te lada ngi siew jynjar ne kumno ngin sa shim ka rai kaba kyllum ïa baroh lang. Ngin ïashong, ngin da ïatai bha, ynda la mih nangne shuwa ba ngin leit nangne ngin ïatai bha kumno ba ngin ïaleh. Namar kam dei tang ka rai jong nga shimet, hynrei ngi dei ban shim ïa ka rai kaba bun, ïa ka rai jong phi iwei pa iwei kiba ïadon hangne.